Ka office jong senior dairy officer Jainti Hill District Joai lingba katanat AH and Veterinary Department Directorate of Dairy Development jong ka sarkar jila menta ka sngi ka lapanlong ya ka program aji kai haga conference hall jong ka office ka badon hamanchong Joai halo ka phang ka jingon kam mandi e ka dot namar ka dei ka jingbam ka babyang na dong shedong hagani ka ju i ka sngi la yo ban play ye ka jaga di don da ukong san ka badon markman khrdop jong ka tei hi ka office dairy kabadun hamen chong hashwa ban penkut ye ka jingelang la yo ye ka jingkran ai kublei na uba ec pengrop dairy officer RDEC Joai dairy plan hadien jong ka di ka program la penlong sa ka program ajing hi kai balawan ban ajing batai benya de ka kong mivel shila dairy officer halor ka phang ka baong pasteurization of milk kat baga kong shahida kendai MSc applied nutrition kalabatai halor ka milk a complete food ba isdang ye gani ka kam dei na ni bandi dot ni gide gide bindi gi bandi dot ni gide gide bindi gi ba ni bam do ye ka protein ni yo na do carbohydrates ni yo no carb ka jam ni ba ni dan kam ye ge dot nilai suki ker kom bam jungi ka sedang ban kela ni sedang menip buat lang gi be begini le geleng ni pe nu gi ge bam ni sedang menip buat lang ge to ti fina pe hakane ke juk ke jongi mendaru ini ginongri masih ide ginongri masih kibadingkong sedang ngri ye kini masih dot haka state ke jongi kamdai tang Jainti Hills kene kene ye bro khoi Khasi Hills ke juhi Jainti Hills ke juhi acha Garo Hills ke juhi kene kene ke juk ke badingkong ke benang sedang ngri ye kini masih dot swai kene ke bari masih dot kini tang ki kham Nepali bi kham bihari niyo ye ke dot ke jongi bagi de ki wan de ki ye ki sam jongi kador kalong kat ka jingbha do kador kat kanang bon ko kadot kata kadot kanang ba tingin juyo ya kata kadot ko pura ka ba kini ko awareness program ka penting ba kadot kedai ke jingbam ka ba biang dot adong sadong hage jinggam juki kum ki priyo ni syamba nadu bakhaya ni di do Jadi ni sange no kat ni lang he ni sange no le jing tidur jung ni kata no apa dia syak dam maki perdok ba kat me menang tidur kat pi menang tidur ni penduna nang ni jing tidur kat ni lang he te han ni lang ba ding la klet no kat jing tidur le ha ke jing snow ge jong ni na thai ikong in certain shy feel si bedru ba kat dot kadai kata ka ikong ke complete food ka badan dot na dong sedang ka badan dot ki khilong ki la ban tidur kibalasan tu gila bandidot bagi teman tu gila bandidot nama kedot kedan barak haji ki kedan ke protein kedan ke carbohydrates dan ke minerals ke vitamins ki ba kamet ke jong brio kedan ka ke gede na kedot bon ke ingredient jong ki we ki bakery product wat ki we ki jimbam lu ki plan kam ye kedot ina pe hagini ki jimbam jong ki dakhar bro ka ki bam ye ki ni tandoori chicken ki butter chicken ki gitu kita ki plan kam ye kedot kedai kue nak ingredient yang tu kabang jong ki, kipan kami ke dahi, kipan kami ke makan nang tu, kibale bakery kipan kami ke krim, kumkoi ke ingredient jong ka, jong kita jingbang jong ki. Tik kini kini tang kajing sedang, wat kini ke directed jong kini ke directed ke orang sedang, nanti kini nanti ba suki nginyala untung kieu kini kam ri masih.